Sashi sen biangin ngap yakini ki kubor. Ringkat bat udrok sya kem sangut na lum sopho la ban hap shong patok ar posnem. Shlong leber shpoterik. Hakaway na kajingyo kurup droks bashar kay ki pulit ka East Khasi Hills hakasngi palay kilayo kem ya sangut ki brio bakan tup ya arngut ki kintay na kadong lum sopho kabadan halower ma prem Shillong bat kilayo kurup ya udroks heroin ubadan arspa andre pu prapoin nyupuay gram bat kapisa andre lak prapunyo hajar shispa sanpho. Haba pentip ya kani USP ka East Khasi Hill u Dr. MG Raghavendra Kumar hakasngi thoding ulong bahandan kasngi ki pulit ka ANTF kilayo kurup shwa ndrew point saw gram udrox heroin hajan kashlem trikam ka Khasi Hills Autonomous District Council bat kilayo kem yo way ubrew. Nalor udrox layo kurup sa artli ki mobile phone bat kaway ka kali Honda Ion. Shushu ukumar ulong bahadian kani ki pulit kilalet shalom sopho halowo mo prem bat hangni kilayo kurup sa arspa ndrew pupra ponyo puy gram na kaway ka yeng. Laong ba nalor udrox bat kapisa layo kurup yah nyotli ki mobile phone ndrew potli ki ternya enjek bat kiway. Nakaliang udicipi ka jala u Dr. LR Bishnoy ulong bakatkum ka kandon jong ka an NDPS Act kajing pensaja ya kinong hidrox kalong katkum kajing yok kurup drox lada kajing yok kurup drox na unu briu kalong palat arspa asan program kajing pensaja ya kitu ki barasha kem kinha banshong patok na kabanta ka arposnem. Sa kani ka waypat dawa ka FKGGP ban kem mardor ya kirunar penyap briu nong po shpotrik uluber. Ubalui Starling do President ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People North Khasi Hill District ulaong bakaseng ka pandam jor ya kirunar kibashim ya kajingem jong ba ilus rendong nakasnong paham maulan arpau mer ubasha penyap henin kesngiha kapor ba utmu bandet chalingkha. Ulong ru bakaseng nalor baka pandam ya kiriu transnam ki balashim ya kajingem jong utay urong ba hakaju kapor ka dawaru ya katnat pulit bakadai ban shimkia bat ban kem mardor ya kibriu ki badan kiti ha katika kampenya breu bat kiba dan kiti ki de ban yo ya kata kajing pensaja da ka bating e. Kaseng kasngokya e banyu ikat badang mi kisngi kipor ki kampenya breu ki lanang jelai. Namar kata lada ki breu jong ka an kim shimkia ha ka ban kem ne ban ai jing pensaja ka bating e. Kapenlong ya ki weipat bakin slur ban le ya ka kamrunar ne wat ya ki kampenya breu ulong uba Luis Lingdo. Namar kata khnang ki babun kum kini ke jing penya breu bat ki balawan ra ya ka jing shongs air ya ki weipat kadan kam ya ki buar pulit bakin thwet bat kem ya ki khnang ki babun kum ki tei ki jing ja kinom ja shu nang nish khmat ula ban rap. Sakani ka weipat ka khubor dang thwet ya armut baladan khatduh bat uba omika hashwa bun jar ngai Shillong leber shpoterik. Ki pulit kidang thwet ya arngut ki breu ki balayu I khatduh bakidan ringkat baduba omika merthong uba nakasnong mau laingut East Khasi Hill District hashwa ba unja kumban chupan kan mau bahak hanyo terik uleber ki pulit kilalit tam ya kawai ka kli jong wei ubreu ka balapra bat per harut nong jong kawa umnyam hadien arsni bakilayo tam ya kani ka kli haka khandai terik uleber kattu kat ningut ki breu kilalap saya ka kti balaper hasla badya kamet ka baklem kli ka balatep harut jong kawa umnyam. Katkum kajingya thu jong Davis marak IPS ubadai UDGI habakran bat kilat pathai khubor hakasngi thoding ulaya thu uba omika merthong ulaja nadu ka arpun reu tarik urempang arajar arpulai bat nakaliang ki bahayeng hasem kilalet ban ajing tip shaki pulet halor kajingja arngai hakathanat lum dingjri hakalai tarik uleber uni uhe pulet ulaya thu ru bakatkum kajingyo ajing tip layu I khatduh yo ba omika ba udan bat arngut ki weipat hendrei ulong bakini ki arngut kilaja arngai bat kajing yaki kadang ya chakmat. Sakani ka weipat ka khubor shadung udkhot ka HITO haki arngut haso shri mukhla Shillong shpotrik uleber. Ka khubor jong kajing shadung jong wei udkhot ka Neutrap Integrated Territorial Organization kalapen smith bat penpan yang kriat ikipat ba ka jala kani ka jingja bashar khai kala jaha ka met jong ka khandai trik uleber arajar arpulai ha ka shnong so shri mukhla ha ka bala kanno bakindi ki breu arngut ki balat tip kerteng kum udamut bang bat upalmon sari kilatmu ban shem ya ka jingem jong Solomon Rambai nakaliang upara jong ba Solomon upen biang Rambai ulalet ban ujor da ka ejahar persya ya kini ki breu ha umulong police Speed House ulaya thu baha khandai trik uleber arajar arpulai kumbah nyau shiteng udamut bang bat upalmon sari ki badai nakasnong lat mukhla West Jaintia Hills kiladung ya Solomon Rambai nakabenta ka kpo hamukhla so shri hadin kani ka jingja la penket no yo ba Solomon Shajuwai KGF Hospital banyo ya kajing sumar
Nakaliang kinong yalam ke HITO kila pendamjur halor ka jingsha thombor jong ki dkhot kaseng ha ka ba kilong bakum ki dkhot jong ka jat benri kila trai na ka benta ka pha ka miat jong ki khon samla hendrei lada phai shakiwei pat ki benta ki dan ki parado parasnam jongi ki bala yaw ka jingmot jing perkhat hendrei kishim pat da kumwei da ka ba kdaukti bat kinno ba ki bayakhi yaksar na ka benta ka daw ba jong ka jat benri ki kala langknya penban nakaliang ke HITO kala maham ba omdei ban shim ka bu ya ka jat benri ka badan tang shitro da ka ba ka mais pa shimet khlam da perkhat ya ka saw ka san jong ka ri bat ka jat benriu kini kinong yalam kilo ong ka jat benriu ka dan kam ya ki riu lana de banlam lenti badai ban long ki bastat ki ba shemphang banyat ha ka lenti ka hok pat ka jing khot ngiwan ra ya ka jing teli ha po kari khasi ba e jongi banlat na ka jing sha thambor bat ka jing sha penyap ya ki parado prasnam jongi kilo ong kila ban rap da ka ba ong lada ngilet pin kulmar ha po ka yen ka sem jong uni ubadung ya udkhot jongi kampen suk yengi na mar ka pens er ya ki khon ki kti jongu shushu kilo ong lada ka an kam shim khia kim ban se ban thom ya kasang long kat ba long ja kat ba ja kinong yalam ke HITO ke kitbok ket viang yo Solomon bon yo klo ya ka jing ko jing khia sakani ka weipat angnut usamla welken chadap na moyong rem ban ya khon ya ka world record ban shuyat kjat shlong leber shphoterik Welken stone chadap ubadang art hosnem kerta ulayo ya kasernot na ka Asia Book of Record hadin baulala banyat kejat hadu shispa iwe santusau kilometer hapo kakat kendai kenta tang shisngi Welken stone chadap udai basong basa hamulai moyong rem pat udai ukhun jong uba GR khongji bat ikong B chadap Bat udang puli BSc 6 semester Hasinot College Shillong. Kani ka jingyat kejat jong Welken klem sange kadai ha ka arpun riu trik ukala lingkot arajar arpulai ka ba ulas tang ban mi nalayeng ha ka por lai ba jemin step bat yat marwei shadu ka soring kham ling ba ka surok ba. Bat wan pai biang shamo yong rem ban pendap hadu shispa iwe kilometer hadu sidan nongpo. Hadian baula pendap ya ka jingyat kejat ula da paru ya ka jingdan kam katkum ka juk start pementa shakinong penyat ya ka Asia Book of Record bat menta ka si ka shphoterik ula ber arajar arpulai ula yo ya ka sernat ka bala paru ringkat ka takama haba ya kran bat Welken chadap ula ya thu na du ka por ba udang ret haba ule chaskol man kasngi uya da ka kejat na yingsa hadu san kilometer haba lej bat san kilometer habuan phai shiyeng kani kala pelong yu ban angnut ban yo bu sa jingkan mau ha ka jingem la jong ula ya thu bakat kum ka juk start ulawat link baki internet bat ulalap bakadan ke Asian Book of Record kabala ban pensisha habala ban yat kejat pun kenta bat hadian ba uladap pendap ya ke Indian Book of Record ulayo ban pendap sendan ya ke Asia Book of Record nalor kata uladan ru ka jing angnut ban pendap saya ka world record ka ban yat kejat palat arspa kilometer ha ka shisngi bat ya kan ni undang persang haki por banwan paralok paro nginse shambyang bat phi haki bei pat ki khubor khublei shibon